MeghalayaPost.news. Kladon ko ikajing jaba pynbthei mau hakawai na jaka shimet hasnong khatwai mer Jorabat barha kate ikajing pynbthei mau kalawan ra ikajing Julor yakawai ka iing na kajing sied but her ki mau na kate jaka bala pynbthei mau kate ikajing jang kala jaman ta ka step hakapor kumba sawo je men step hakaba na kajing pynbthei mau na kate jaka kala penong iki mau bakin her shaki iing briew bat ki bala pynpei ka tunum jong kate iing henry shudon bok ba sham ladon ki bamen saw kat kum kajing yathu da ki briew hakate snong la ong bakajing pynbthei mau hakate jaka kade ka bala hakikanta badang step perngam kata haki por line saw bajemen step bat kabala penduk thia penduk dam yaki briew hakate gisnong hakbai dem kajing pynbthei mau hakate jaka ki briew na kate gisnong kilapan paw ya kajing snus ir men siem wala ki don haki yeng kisam namar kajing wan her ki mau shagi jaka sa jongki halor kate kajing pynbthei mau hakate jaka ki pai ba na kate gisnong kilapan paw bakadon kajing ma bat kabala ru ban pen saw lala ja bagate ki mau kindai haki briew कम दिखते पूरा आमता तो मान हेरिया है परिस्थिति हबो अहिले जब देखि गयो रास्ता थाहा भयो MeghalayaPost.news.